की बशीशा बदन की कुस्तान हा किवे बे किबंता जोंगरी इंडिया किबम यो ban rakhi kesma lailo ki bang rakhi mangi ki basha aban pendik ki basha aban pencitom namar ba ki rakhi ki lekmen ya kajawan nobri ujung turai jungi Yesus Kristus wat ha ka jella kebamadan ka jungi ka jella asam ru kidan kum kita ki jingja dengan kerpat mesan habi doi nakam tagi jing ash ka ujung blai en kan mau kerpang ru ya kini ki prabi i jongi ba wat habdeng jong kita ki bagi syam ki kendo kin mat ha ka bajilliu jok ben sim ko jongki ya ka jing i ba ka jong blai ba ka jing suk ka batamu uhi wai tingin lum no mentah ni kapor ya ki jing aingo. Christmas ka basok ka bakamanya piwi ka kateng jong ka jingrai ka the light of the world. The world waits for a miracle. The heart longs for a little bit of hope. Oh come, Emmanuel. A child prays for peace on earth, and she's calling out from a sea of hurt. Oh come, Emmanuel. And can you hear the angels singing glory to the light of the world, glory, the light of the world is here. The drought breaks with the tears of a mother. A baby's cry is the sound of love. Come down, Emmanuel. Whoa, here's the song for the suffering. Here's Messiah, the Prince of Peace has come. He has come, Emmanuel. Glory to the light of the world.
Kebrom jung beli. Amen. Token gini khap rip iki khamat ke jengi mo. Gini duai bagini pai su jisu. Token ngai gidang don ki bapet. Si pang gini duai toh khap rip iki khamat jong pi. Baro gini penjarjar mo. Toh. Ngiwan man pau sa sisen pan hak khamat ka khet ka jing isnai ke jong me ablai. Nama ka jing it ba ka jong me. Ia kebaktiin ke jome ke thu ingi. Ia kejing itba jome hadu kata-kata yang kebamelapai lau jong kunu bakamorway. Sia kini keslan juga pertai badu eu banget ya un omjet shu. Ngidon hang ni bat ngisngu thu ru kemo ong kaktiin ke jome. Emmanuel habala batai ublei lambat ngi. Ngi aingu ime limba jong kini ke step ia kejing khotlang ke jome ia ki pat runget barok. Keleng satlak jongka pertai bankan mau ye kejing wandong beriu ke jome ar hajas nam tam mensua ngidon hang ni ye ke ban rokhe ye ke ni kejing kemen bat da kejing sngut hu bakum ki khun ki ba it ba suspa ke jome ablai nala ke jongka balang bat nala ke jongki ingi sam ngimi ban kius ke yeng ke bakhoi ke bakentang banya senglang banwan ban manis im ye me bat ban pen krau ye ke kerteng ke jome Ngi aingu ko try abangi don kom ni ngayo I bagana ka jingkemen ngis ngau thu ya kata ka jing ngau rahem jong ka Christmas ong tang bangi le kemen hai ki ai ki bapen sko ba yangi lai ngi su kemen ba me ai yo khun jome nam ta jongi namar kani ka long ban pendap ya kani ka fulfillment lani ka mission jong ka jingpen ma yangi ki briu ki bla jot ki bla rem ki bla do le no ai ya ka borom blai negara ka jingwan ka jong Jesus Christ kalong ka jingkermen ka jing mi pat ka jong jisu bangi kan mau kalong ka jing kermen ni ka jing emru ka babam jukot ni aingu agni ka por ka bangi de senglang ngeli sngo ye ki benta ki boper ki balabu akhmat jome kerpang na ka benta jugi ni ki khun samla I hadasa I hezel ki bala ai ye ka khubor ka bapen kan mau ye me ko try ba madon rikat lembat ngi tunang ker khuye ki hala kasngi kilong ki khon samla ki baju punan brom ye me kin nang ye punan brom lim ki sap ki talen bar ka jing em ka jong ki ni wan man ra ru agen ka por ye ki jing ai ki bala lum ha kan ka senduk ye ki bagalong ki jing ai ki sibanta na ki jing ker khu ko bombe the sai ha ki jing em ka jong I ha ki ye ki sam ye ka bangi pen pau ye ki songo ko try ye ki jing I bat ki jing bha ka jong ma Melakor khu sibot ki rom paying ka stan ka jongi melakor khu yang ini ki bered ki besan ngiyo ki jing dap jing biang ngiyo ki jan ban pong ngiyo ki jing bam ki jing di ngiyo ki jing dap biang ki ba melale isne ngi kini baro ki dei namar ba methe na ka khet ki jing isne ki jome o ngiwan ra ki jing ki ai ha ki ko por ko try la ki long si ki bered and ko try to ye kor khu ye ki penroi ye ki ba ki long ki ba bed dor ken ha ba ka balang ka penon kam ye ki na ka benta ka jing penyar ye kani ka ying jan ka jome ha kani ka slang jong kani ka khando ko pa ha kani ka por ngi don na ki ying ka jome ngi yo ye ka por ka balai do ban shakri me ngi wan
ban senglang mdon manu bosel ban khanglat yangi omdon manu ban penwit yangi henro hingi kan mauru akhir kapor ki don pat u ki wei ki para kristan kat tu kat ni tang naki pau bat spa kilometer naga jela ka jongi langit ong ha asam la ki jaka juga north east lani karui India bro ka wei batru aga perthai kisah pendik kisah sitom kia senglang penran ki don ki bor ki ba penwet yaki kim yo kalat ka bangi yo ban rakhi yame ye ka ban rakhi ki jingla ye ka ni ka jingwan long bre ko jome kisah sitom ki em sitom rei pen ban ko trai kim simlaran din ban bu ye la ka jong ka jingat ban nang ye penon brom ye ka kerjai ka ba em ka ban ko jome ha pedeng ki jing bat ka jing jar ngio i ki jaka ke bo pher kila wiang ding wat iki ying kristi ki ying maniru bat kila ban ben ki ele persha bat ki penok mensim sibun ye ka jing syakri ye ka bakum gani ka por Christmas ngidon hang ni ko try ho ot nyemla ban let rengkat bat ki ku jaka ndoi ngidon hang ni tang ban ye simmen talang ban dem ki kejat ban ai ki do not ling bagi jing duai ki jingi ban kersyani ki ko try ba me man don rengkat bat ki bat do mensim jo me kat banang sya ke jing jenjar kata ginang rohem ban syakri ye me ko try kata ginang ban let ban bet you semai juga ketien ke ba im ke jome ablei don kat na preng jongki ki don bagi family ki jongki ki khon jongki ki donang tu ki ye ke sem ki don na preng jongki try ngi duai ker pang nam te ke jongki ke dop ye ki ban syat bor ki pa ki angel bakin kir saudong ki ko try bakin nang ye rohem ban yai penem rom ye ke kerteng ke khu jome wada preng ki jaka ki ba bat ki berjenjar ngim klet ki missionary ki jongiru ki don na prengi missionary ki bangi pha na ka balang ki don na ka bakum kita ki jakar ko try melong lem rekat bat ki ai bangi ki badon hang ni ki rempeying ki baki kristan ki badon la ka jong balang ndah bangi lami na ki ying ka jome ngim dei tang mangin su klet no ki roi bangi senglang ka bakum kani ka kasngi nginda duai ka pang nam ka jong ki ko try badalau jong mensim menyai kersyani ki ngi bo ti pat sa sisi na bangi phai biang si ka jing peteng ki jing syakri ki jongi yame ka ni por ngin sayok sngo knet po nang ni ye ko khubor ko try na ka khun ka ba me jupunan kam ka syakri ka bokoro ka jome ya Dr. Miss Jessica Rembahai ai ba ko khubor ka ba insa ai preng jongi ko try ka long ka khubor ka ba me ai limba jong i ba ye ka ka ba isa kren isa pen i ka na long sya ka bor ka bangin mi na ka ying ka jome ka bor ka jing thau thmai ba ka khubor ka Christmas ka ba pen kan mau ba ublei balawan nam ta ka jongi bangin yo i ka jing em ba ka jing ka man bam jukut snow ka jing duai ka jing map ki pop nama ke kerteng ke jok tribe na pan Jesus Christ. Amen. Ublen kurhu ya Miss Hadarisa Pedang, Ihmen Jongi, Ihezel, Kibel Ai, Tujerwai, Kabakarpang, Kapungan Mau, Yengi, Semua Utrai Jongi, Jesus Christ, Walong Brio, Walong Lembat ni, Kabakhot Jengi, Bangin Ruai, Bangin Jero, Bangin Bulan Buro, Nama Ulong Mau, Ujing Syai, Habdeng Kaberthai, Kabadum, Hadu Mentah Kaberthai, Kababambanru. Bat bunu khun jong kajing bunu sim jong kajing syai ujing syai jong berthai unya yalam lenti ya kajing im kajongi blen kurhu jing syakri pokodo ni khun samla umpunal kam yiki berkisap kitlen bola ai ndak ka benta ka burom pojong kumju ba su ihezal balai lam ru ingi ka bab yalam ka ba pulie nak ting jong belai bat ka jing tuai kita nak pedang jungi hari ngapor i Dr. Jessica Rumbai kekhun samla jong kabalang iba jekit iba jeba ya kijing syakri ha kabalang kejongi ha kajisen kena bat ha kajisen samla kekhun samla ka bait you try iba jupunan kami kisap kitlen ke boleh ulai yang bagi sabruai kibidon benan burom yu hani ke snem kulong snem berkerpang idang syukundep ia kejing pulih doktorit
haka theology, but kumka balang hi brokaway ngi sokumen ngi ngo sorong begidon kumni khun samla iba shakri uble but iba treshitom iba job ru ha hiwe ba kibenta jok jim kam dam kaching puli ka joi uble kur khui haba in yeng ha ni kapor ban sam ya ka khubor na khtin ka jong uble ti ashwa begin yo ba cha skor ka khubor na ka shakri ka jong uble nginarwai ka balai husau kajirwai ka balai husau sngau baha perthei utrai lawan ka perthei kan yangu ki donut baro kinyakhre ban buram siem yau kajirwai ka balai husau Ngau perthei utrai lawan kepertheikan yang kidot nut ba rokin ya kre ban buram sim ya ban rams im ya banbu rams im ya sngau ba perthei Jesus said shar Gibril kenyai riwai tadaki Sawapat slobha kin sawapat slobha kin sakit sawapat slobha usen syarda kajeng ai kaburam jam uban pen pau bat kajeng it bane bat kajeng it bane bat kajeng it bane. Good morning. Merry Christmas. Hakabaning kong nga aingo yo blay namar kani ka lan ka bawai hanga ngani thu ipi nga shep tieng bha namar ba kadai ka sien ka baning kong wala nga la jukran si sien ha ka jeseng met balang tamba baduna brio ngam pada song thu ita ka jing shep tieng hendai hakum kani ka sngi blay uai kani ka lan bat nga sngo dei ban aingo shwa yo blay bolong u Emmanuel lembat ngi masudai ruban ai kublai ya ka komiti balang ka bala ibet ban ai kani ka benta hanga ngakwa ban pediang smobharu ya i pastor jongi i pastor lingskor i bale se bomdan bat ngi ki temen basan ki baro ki dukhat komiti balang ki longpai longkme ki khun samla bat ya phi ki perlok barit ki jonga nga ai kublai ya phi baro ha ka kerteng ka jong try bat unong penim jongi uji sukres ti namar ba kadai ka sngi Christmas kadai ruka ka jing rakhe dai ka bangi baro ngi tip manlau snem nadu bala khai ngi shakani ka perthei nadu bala pen baptis singi ngi rakhe ka bat ka long go way na ki taki sngi ki bakor dor bah ka jing im ka jongi ka bangi rakhe ti napta ka daw hakani ka step
ka kubor ka bangakwa ban kren kalong syapang the joy of Christmas. Ani ka jingkemen ka bakraw jong ka ni ka sngi Christmas. But ka kren syapang uta ukunlung. Ma uta ukulung, the baby who changed the world. Udan uway ukulung. Ubangi baro ngitip ya ka kerteng jong u. Uday ukulung balalong wanlong briu siya kani pati araja apusan snem ben shwa. But uta ulong u Jesus Christ. Ngan sngokmen shibon ru ngan ong pa bandon kajing shimbenta lang jong pi baro kamtam ya ki kelung. Mo ngan sakali jing kli pi ngakwa bakalong interactive session ngamkwa bakalong tangka jing kren na kaliang jong amarway ndai ngan sultanat shibon balading ya shimbenta lang ya kan hakani ka sngi. Ti kumbang alaong ka kubor hakani ka step kadai the joy of Christmas. Nado menem step mengarunghing mani haba nga kendo yaki ya i pastor nga kendo iki katu ka ni teman basan ngi keren be shpang ta ka jingkemen bat nga sngongo yo blay bo airu ya i pun pauru ha i Miss Hazel ban puli ya katu ka benta ka bangamut ban shim na ka gospel ka jong lokas ka lenong ka baar ka khot ka shipo bat khatway ila puli menne bat nga sutanat shibon na markadai ka benta ka ba ublay ukwa yang aban krani ka step nganya thu ya pi ngayo ya ka phone call ha ka arpuway tarik ubnay September mataw snem i phone dengan bakla i phone itimen basan H lingdo i ong ba ka committee balang kala jit ya pi mo ngan ong em ru ngam sonang nga ong email le kumno nga tiang mo na markadai ka siem meningkong henry habang perkhat pan ya kata ka kubo Christmas nga ong balikin kini ka Christmas ngai la di shimet tang shula day ini por ayom Christmas nga dap beda ka jingkemen nga kemen bahana mar bang ong ani ka di ka birthday mo ni celebrate birthday but manu na preng jongi ngi kemen day nem habade ka sngi kha jongi ngi kemen tekat no tam lele yang ngi ki khon ublay yang ngi ki khon Kristan bengi yo ban rakhe ya kani ka Christmas ka bakerpang man lau snem ya ka birthday ka jong no ni rakhe birthday jong no tas ngi jongu Jisu ti habang perkhat ya kani ka khubor kawan ru sa kaway gijing perkhat are J for Jesus, J for Jisu, J for joy, J for jingkemen. Gala song bangha kata ka rukom perkhat. Hanga shimet. Bawan uta uleta J. Jesus, joy, Jisu, jingkemen. But day nakaniga daw kapelong yang abang ong ngan keren bet ya kaniga benta ngan persangkat tu kat nekat bala ban wanra ya kaniga kubor jingkemen ka bakraw hapdeng jongi menta. Tekani galong ka benta na kaktin ka jong blay ka jingkemen ka bakraw tam hapdeng ka jingkemen Christmas. The joyous joy of Christmas. Tengah kwa bangin ya shim bentalang ban puli ya kanika kalalong nukum ka memory verse ru bangin ken mau balay ngi rakhe ya ka Christmas so bahabu lang na dian mo ka gospel kat kum Lucas ka lenong ka baar ka khot shipo bat khat way Henry uta u angel uloong haki what shape tiang nabahakmi nga walam hapi ya ka kubor babha ka jingkemen bakraw ka banlong haki briu baro nabaha kani kasngi lakha yapi haka shnong udabet ya unong penim ubalong ukris ubau try pi ka ayom Christmas mo nangipet lele ha ubenai December na do shitrik atring the let sha please bazal ayo sngo jingtem dai ne em ha khamtam junai buni em dai ne em ya charum sheneng ayo sngo junai buni em joy to the world man te kapelong yang ngaru ban perkhan baka Christmas kadai kata ka ayom le kemen
ka ayom le kemen ha ka bangi dot ngi pen internet iki yang kisem dai nem ngalele bang asutnat ha ban bu lights da don ki lights anong song shit kanang pen internet show henrei kadon pada ke ra ke habang apusan pada ba hatu ka jing kemen Christmas kadai tang ka jing kemen ka bang ngak kemen ni hatu kadai kata ka jing kemen ka ba kraw ka ba uni ka ba angel ulet ong hakinong up lang brot habu ong wat shep tieng na ba hakmi nga walam hapi ya ka kubor babha ka jing kemen ka babha bat kumbang ong menne habang apen kre ya kanika jingkren kiwan kini ki jingmut jing perkat hanga ba J is for Jesus naktian kasing ong yu Jesus Christ mo haktian pareng ong joy ba haktian kasih ong ka jingkemen mo tikal aya habha te belai pade mo ngisung thu ru baladangi pai shaktian pareng mo joy versus happiness kadon ka jing per ba ngakan ma mensya dang it school lang song class 4 class 5 si don iwe nong hikai grammar ibat tebet bah di isit ong yang isi pak puli dictionary bet bada syutang surung ha kelas ke dictionary kalong compulsory mo ila ong ni to say ke dictionary jong pi but pet ya ka jingmut ya ka definition jong joy but happiness tukum ki kena ya dia runga sit don kata ka jing snow ka dei ka ju joy and happiness kadai kaju hendai andala wat bha but andala khamhe karta madala puli ki jingmut ha ka dictionary kadon ka jing ya pair happiness versus joy mentala dang ong ya pi kini ki kena ngap hama dang ong ya pi ngakemen da pareng pinong I am happy dai ne mong I am happy hendai da ong jingkemen ka bakraw kawalam siya kani kajing perkat ka bakran sepang kataka joy ma balay kadon kajing ya per kabaning kong gin kan mau habang ong ngakemen kemen kala balong tang sipor subu mentangan ai min mit ya pi ngan ai min mit ya pi pin ba mi tu min mit utang sula lut pim kemen shu lani pinang kwa shu ai shu si lani pin don bet ik ka ba pin kwa bet kwa shi kwa ndai em ka jingkemen ka bakraw pa ladangi kran ya ka joy pa kalong internal mo kam syong ha ke kam syong ha ke ru ngikmen namar bingi don bet ya ka daw hang tu ha ka ni ka slide ngabu ha ka tu dependent happiness ka syong ha ke bangi yo kalong external yo ubriu ngakwa min mit dang ayo ngalak kemen tama ka jingkemen ka balong short live ka jingkemen ka batang sipor ka bomne serta hendai ngi pai pat sya ka joy mo ka jingkemen ka bakraw pat ka dei ka bane serta bat kam syong ha ke ila dang ayo rubiang la dang am yo rubiang ngakkemen ngadon ni ka jingkemen ka bakraw tinaka ni ka dukon mo da ngi pai sya ka ni ka dukon what shep tieng minyu I hang toy ka baningkong ka ba kay ka ba angel uwan ban ong hakini ki nong up lang brot nga sumudur haladi kat banganang puli ya kani kadukhan what shep tieng kadon ko we ka jingmut jing perkat hanga babalay u angel ukram ong dakumni kumtay ma ukram ong dos ukram ong wan snap ukram ong kumta henai ka baningkong hi ka ba uong kalong what shep tieng balay uong what shep tieng balay buong what shep tieng namar ba usung thu mo nga sumudur hakatu ka porte hakaba ki angel o ki lang nong aplang brot kidang syong hakawe ka jaka ka bakinja badon tang maki bad kinong aplang brot okay ki syong hangta kaklong ka jaka ka bakinja let's see kabamdon kabamdai boyat surok badon national highway nga sumudur mangakat banganang pengkre kadai ka jaka ka bakinja hakaba kidon tang maki bad kilang brot jongki ban syarai ban pet but sendat kaktian ke jong blay ko ong hakalenong hakadukhat ka bakandai hakmi ru angel utrai ula wan shisndon haki bat ka burom utrai kala tingshine barok saudong yaki tekila shep tieng shikat dai ngamodo da ka jaya ngaya piru akan digapor ngi syong jai kumni hing mani bakenja syong jai kensan ka ja ka ka hatungin nam shep tieng
tiang nam tiang na manu bam ju tiang hakani kamera dan bam ju tiang nap ngi kibreu baro ngi long kibreu ki badap da kejing shep tiang tekade keju ke reaction ke beningkong du ke ke bau ki nong aplang bron haba ki yo iya kata ki shep tiang hendai haba angel pade wan haki uang what shep tiang tekade ke bangamut ban ong hakani kapor kalong ba kani ke jing shep tiang lani ke jingkemen ke bakrau bon sin kaya rap yangi ban overcome lani bangin job no ya ke jing tiang pi ke jing tiang ke dei ke bangi ki briu ngi download ngam tharai don unu briu lani ke nu ke briu ban nam don ke nu ke jing tiang kani ke dei ke ju ke jing tiang ke bawan hakinong aplang bron ba ke dei ke ju ke jing tiang ru ke bangi ngi man ke sngi ngi ya ngan ai nuksa ya pi mo ngan ai nuksa ya pi ya ke jingka jongki kelung mo ngadon dang hakini kita yo baladep ngadon ki perlok ki baya puli lang ki baladep syongkurim ki balayok khun ngakeli ki ngale ngia kendo ngia di coffee ngakeli ki ngong te sokum no ki ang itiang te ngom balai batiang ki ang ngi sokumen ken banwan itai khun seperti tami donru ka jing tiang na marba ka perthai ka bangi imenta ka snew tiki don be kita ka jing syap tiang mo ngasyik kan maru ya ka wei ka jingja ka bang ngasyik kli kini ki long keme ki balanda layo khun ngasyik kli ki ong long kum no ki ong ani jing shitom ha ka po bakha khulung henen dala kha ye khun chi ka perthai pan ka wanra jing kemen tekade kini ka ju ka analogy ni ka ju ka jing penya srim ka jong ngaru ha bang persang ban so thu ya kini ka jing kemen ka bakrau kalong ka ju e kata ka jing kha ka jong Jesus Christ sha ka ni ka perthai bo wanra ya kini ka jing kemen ka bakrau but dai na kata ka daw bau angel uong what shep tiang pi ka jing tiang kalong ru hak kumakini ki juk mentang ki khlung ru ngathrai ki tiang khlung pi se tiang ne am ki khlung pi tiang ayu pi tiang na mi ka jing dum da pensyong ya pi kamera bom don light tiang nam tiang na dan bong em dan bong hoat dai ke jing tiang ka don lang ya baro yangi ki bala he ru kam tam mo kum ngaru la di ngadon lang ka jong ka fierce ka jong ka jing tiang ki kemi ki kparu ki tiang nam tala ki khun kam tam hakani ka pateng ka bangi em menta ka pateng ka bakham jinjar demi ikhun na yeng shabarget iyo jaga ke ni yo long kumno but ngaken mau hakatu ka gibenai bala dep ki jingja basosi hakashnong bangisa hangni hanong ra kan mau em haka jing pensya penyap jong kitu ki angut ki khlung ki mensim ki bakodor ka turu ka wanra e ka jing ting haki kmi ki pa bapon bha wat ngai la diru ngan le chno ngai le ban poi kloi be shwai ka san be ji shoban dum namar ka wan ka jing shep ting yo don manu ba be thong yo don manu ba drius new ka jing shep ting ka don ya baro hendai ka pasutanat pade habangi phai shikaktin ka jong blai na ka ni ka kit na ka ni ka khot angel uong yakinong ablang brod what shep tiang kani ka ju nga shimru bakadai ka kubor ka ba ublay uong yang nga badia pia kani ka por bangim day ban shep tiang ngim day ban shep tiang kabinta ka ba ar kay katay kay ngam yo so bhate kran khame ka gift day she yo gift ni em she yo gift man ka sngi teng day tidak ai gift manu ya pipi sosi she le amno de yo gift kumno kemandai ngaru anda don ba ai gift yang ngamentang aku ban poyeng no ban kho no ban plit no don you support dai ni em ka jing kani ka jingkemen ka bakrau kalong kum kata ka gift pm hangtai kadai ka jingkemen ti haba u angel uwan hakine kinong ablang bron uang kumno what shep tiang na bahakmi ngawalam hapi ka kubor babha ka jingkemen ka bakrau mo joy as a gift not something we earn kadai kani ka joy kani ka jingkemen ka bakrau ka ba ujisu ai hangi kadai ka gift ngim don kam belai haba u angel ulech kinong amlang bron
uklam ong fi haban sum fi haban style bakum ta mo uklam ong hendai ong bai direct ikum no yaki wat shat ting na bahakmi ngawalam hapi ka kubo babha ka jinkmen bakraw mo ka jinkmen bakraw ti ngin kan mau yakani ka way habang reflect yakani ka jinkmen ka bakraw ngakwa ban penshat shapi bakani ka jinkmen ka bakraw dai mano ngamaneng ong J is for Jesus kani ka jinkmen ka bakraw ka ba u angel wan ong haki nang ablang brot kadai u Jesu. Joy itself is a gift. Ma ka jinkmen bakraw kadai kata ka jing ai kadai kata ka gift kadai ka jing ai scope ha ka jong ublay yangi namar balay haba ublay u ay yangi yo Jesu u balang u gift u balang u jinkmen bakraw ka jing imjungi u ay hangi ma u ai hangi ngim don kambalay ngi day tang bangin syunget day tang bangin syu receive namar balay ka joy kata ka jinkmen ka bakraw ka batho ya u Jesus Christ utahi uday u ka jinkmen ka bakraw utahi uday ka gift na ka benta ka jonga ka jongpi ma ka jinkmen ka bakraw ka banlong na ka benta jonga ba jongpi bat ka banga sutanat habang perkhat ya kani ka plan ka jong blay ngayo i o pleng kani ka jinkmen ka bakraw ka day pleng ya ka day hangi bat kata ka jinkmen ka bakraw kata ka gift ka day u Jesus Christ ka day u Jesus Christ ngalaban ring duru mo ko mga lari ay nuksay ka ju mene kinu ki brew ki barang shuyo khulung ki kemen bah day ne em ki barang shuyo khun pin kam so thu bah kata mo ki barang pun khun pin so thu bah kata bat ki bala yo I khulung sa pertheiru pin so thu bah kata ba kani ka joy kani ka jinkmen haba pi yo I khun ka de ka jinkmen ka ba ublei u ai so bah ha pi ta ka no tam lele yang nga ba dia pi ki khun ki jong ublei haba ngi yo ya kani ka joy ya kani ka jinkmen ka bakraw ka ba ubalong u Jesus Christ u ba utrai jongi nang ta ngin pois ka benta ka balay ka baong joy is for everyone ngin pait nang tu nakakjuhi ka benta naka lenong ka dukhat ka bakhat way ka basipho ka baong wat shap tieng ka tu pilayo sngo na bahakmi nga walam hapi ya ka khubor babha ka jinkmen bakraw ka banlong ha kibriw baro pi habaw angel uwan hakinang ablang brot uklem ong aga jinkmen bakraw ka long tang ya pi mo pilay tang tip tang mo pi bala kayo Jesus Christ tip tang mo pi ba yu haba ublay umudur ya kani ka jinkmen mday bo mudur haba ublay utmu ban ay hangi ya kani ka jinkmen ka bakraw ubo yangi ubo ban ay lang ya baro joy is for everyone long haki brew baro bar ka banga kham sotanat habanga perkhat ya kani ka joy ken ka ba unong up ka ba angel wan ong hakinong up lang brot kalong ya baro kam day uklam jit uklam ong tangi ki kristan uklam ong tangi ki bagi gentle uklam ong tangi ki Jew uklam ong henry uong ka banlong ha ki brew baro mo kani ka gift mo ngin persang ban connect nakapoint ban ningkong ka balay ngikran ka baar ngikran pang ta ka gift te kani ka gift kani ka jing ai ka jing kemen ka bakraw ka ba u Jesu ka ba ublay u ai hangi ling ba u Jesus Christ kalong ya baro kalong inclusive klem kentat yanoro u ai lang ya baro pi dangilet birthday party kamtam mo dekidan bahayeng hasam ki barang syok khulung ngidang don bahayeng manhakani barang yok khulung masin khai ti khulung kila full lot ya baro kila full pentip li baro ngalayok khulung ngasu thu ka wei ka banga persang ban so thu balengi so tenat ban ya thu ya ki brio kamtam i bahayeng lajong dai dalalit bo hospital lai kwidan ti lu baro ani kun container kun sinrang dai nem laya kaap kami lupa ya kata ka jingkemen ka banwan hakilong yeng long sem jongi tenga muduru kalong rukum tai thik ya kani ka jingwan long breu ko jong Jesus Christ
kalong kawanra jingkemen ya baro kumbah ki briu ki yok klung ki pentip ban penpau ya kata ka jingkemen ya ke jingai ke jong ble ha ke jing im jong ki kalong ru yangi pi haba yok klung ken ngape ki hinmen la jong ki bala yok khun haba ki pentip dai kimla te ban bu tang haladi kimla ki kwa ban ya thu amar itu klung iwan ra jingkemen am tangi ki kime ki kpa iwan ra jingkemen ki mei pa ki mei khai parat ki hinmen ki para dai ne em kalong ya baro te kani ke jingpen penaru kamju ke jong angel ha ki long ap lang brot uong ba kan ke jingkemen ke bakrau ke balong ha ki briu baro kalong ke jingkemen ke bakrau ke ba ublei nadu basdang hi ka plan ke jong u kalong ban penpoilut kani ke gift kani ke jingai ke jingkemen ke bakrau kan long na ke benta ki briu baro kan long nam ta ki briu baro pikan mau nam te ke jing rai manu batip te jing rai ngisit rai ba je seng kena manu banang te ke jing rai piko arwai toi rai lang mo ong kum nu J is for Jesus, O is for others, and Y is for you. Pikwa ban roi lang si sin. To ngin roi mo. To roi keng. J is for Jesus, and O is for others, and Y is for you. Ya kan mau te jing roi. Kelung la kan mau te jing roi. Tangin yo roi biasa hisian mo ban song thu ya kani ke jingkemen ke bakrau ke bamlong limited tang hangi ke dai lut ya baro ta sa hisian 1 2 3 J is for Jesus, O is for others, and Y is for you. So thu em kani ke jingkemen ke bakrau bu tang yangi toong kani ke jingkemen ke bakrau ngin bu tang yangi pi kumbau angel uong ya kinong aplang brod upentip syaki balong ya baro kamut ngiru kum ki khun ki jong blei ya kani ka jingkemen ke bakrau gidi ban pentip lem syaki wei habangi pai syakani ke ju hi ka lenong mo sngap ha kala jaru kat bah kita ki angel kila letno naki syabeneng ba kita kinang ablang brot ru kila ya ong perlok hi ya ngin ya let menta hadu Bethlehem ba ngin yo i ya kane ke ke balajia ya ka ba utrai ula penpena haki ma tika lenong dekat ke bakhanyo ko ong kumnu haba kila yo ite kila penbena keleng syapang kata ke jingong ya kebala ya thu haki syapang uni ukena tapi em hang tai habangi keren syapang ke jingkeman ke bakrau ngi ong de ketien pareng joy ngin ken mau ba J de Jesus Christ ma O ke de yaki way Y is for you kane ke jingkeman ke bakrau ke bau blei u ai hanga happy ke de lang ya baro kabenta kabakadu Jesus is the true source of joy ma u Jisu udai ma u utenrai jong ka jingkemen ka bakrau habangi paish ka dekat ka bakhat wei ka baong na baha ka ni ka sngi lakha ya pi ha ka snong u dabet ya unong penim u balong Chris uba utrai ma uni u Jisu ubalakha haka tu por haka jinglong do udai ma u ta u Chris ubalong unong penim jongi pi bon sin haka jinglong brio ken ngiwat yak ke ban pen kemen yangi takada ngawan ra sya tu beningkong mene bakadon ka jing ya per hapdeng ka jing ka bakmen happiness ngakmen I am happy but ka jing kemen kata ka joy mapi ka jing kemen hi ka bashisha kata ka jingkemen ka bakrau ka banga ong happy menta ka day kata ka jingkemen ka bangiyo tang na u Jisu yo na way
nginam yo na way nginam hun hiru na nang no ru nama dei mo u balong ta utenrai jong kata ka jingkmen ka bakraw nga sotanat mentan haba shwa bangin yeng hang ni i pastor ila ai ketuka bangin ye shibenta ka jingrai mo sngo bah perthai haji shisang ala amut ban ong i penkut no da katu nama ka kubor ka dei phang joy tamba nga sngotanat pade biang hi bakal awan shwa hakmat ban pinso thu yangi ba mo sngo bah perthai utrai lawan ka jingkmen ka bakraw ka dei u Jesus Christ u balong unong penim u jongi pi ka jingkmen ka bakraw ladangi kran ya ka jingkmen ka bangilap shisha no Jesus Christ kalong ka bayai ne ngashu songken mau iet ya katuka kentai Samaria habau Jisu u konfront ya ka habau Jisu u let chaka bu ong ba ai bangan di ka ba ka kentai ka ong balai mo ngan balai me u ju me kwa di nanga ka bam khoi hello Jisu u kran shipun ke ba ngasutana do ka long bau Jisu ong nda pala di ka mo I am the living water ngade ka ka ba im da phadi nanga panam sliang shu ta kumju ru hakani ka sngi ka jingpun kan mau yangi baro hangni ba ka jingkemen ka bakraw ka dei ha uji suku wat na way ngani thu ipi nam hun lanuru nam hun hendai habangi yo ya kani ka jingkemen ka bakraw habangi la ayo na ublei ya kani ka jingkemen bakraw tongin ri khop bat ngin bu khop haladi ngin ailam shukiwei ngin ken mauru ba ka jingkemen ka bakraw ka wan na u Jisu Krisi tekani ka dei ka abenta ka banga kwa ban kren baka banga kren menne ka bapen ken mau yang isa sisien bakata ka jingkemen ka bakraw ka penkala ya ka jing im jongi mo ka penkala ya ka jing im jongi hakum kani ka sngi habanga ken mau kerpang ya ki perlok iki hinmen ki para ki jongi ki kristan ki badon ki wei pat kiri ki basha sho ki basha thang ki mani ki basha kren ben ngasat kli yaki ki don katu ka ni ki perlok tribal ngasat kli yaki ngong apim tiang ki ngim tiang namar bangi don ya u Jisu te ka ba sultanat ka long ba uni uta u Jisu ulong uta u jingkmen ka bakraw bat habaki yo udai kim kwa shu bat kim hun shu yanoino ka ja ka jing tiang ka ja ka jing atatin ka ja lut barakhat kumbalong kituki long up lang brot mo dang sedang kiting hadian kim ting shu badakila yo ilile yo khulung Jisu kidap da ka jingkmen ka bakraw bat tang ba kidap da ka jingkmen ka bakraw ki ong kumno ya nginnet yathu mo ka point number 2 ka bang joy is a gift kadai ka jing ai kadai ka kata ka gift ka ba u blay u ai hangi namar balay u ai hangi ya kani ka joy ya u Jisu Kristus balong ka jingkmen ka bakraw ban pen kan mau yangi ba uno mo u blay u it kata ya ka perthai bula ai ti no ilaw khon balakha marway te uni u khon udai utau jingkmen u bakraw udai kata ka gift na ka benta ka jingim ka jonga jongpi bat kum mangalaong menne ya kani ka gift ngim dei banbu tang hangi ma ngim dei banbu hangi namad ba joy namar kani ka jingkmen ka bakraw ka dei ya baro kumbau angel ong hakinong aplang brot ha kibriu baro kani ka ju ka jingkmen ka bakraw ka dei namta jonga kadai nam ta jongi bat kham tam le lengin duai kerpang bakani ka jingkmen ka bakraw kan poi sha kitu ki bampat itu yo Jisu bakiru kin yo mat ya kani ka jingkmen ka bakraw namar kani ka jingkmen ka bakraw ngingit skem bakan penkelaru sendon ya ka jingim jongki bat ka bakhadu ka banga kwa ban penkut kalong Jesus is joy Jisu ulong ka jingkmen tapi lakan mau tharai kum tu mo lakan mau ta message sin J dayanu Jesus the kasiru yahab do jihi Jesus Christ and J is for joy kani ka joy kadai kata ka jingkmen ka bakraw te sultanat bha baki ki alphabet ki yahab but ai bakani ka Christmas ai bakani ka jingkmen ka bakraw kan pankalayangi
ai ba kani ka Christmas kani ka jingkmen ka bakraw kan pen kan mawangi bangi yo kani ka gift malakas ngi mdai ta ka Christmas bangin play kani ka gift ngin kan mau ba Jisu udai utau greatest gift ka jingkmen ka bakraw na ka benta jungi WP way ngin kan mau ru ba kani ka jingkmen ka bakraw ka dai nam ta baro bat uten rai jong ka jingkmen ka bakraw dai u Jisu Kristi tangkum ta ublay nam ta kaburom jungu amen tengin ya duai mo tengin ya duai kok pa jungi bhabning ngai ngo yame nam ta kani ke jingkmen ka bakraw ka bami wan lam hangiling ba khon jomi uchi sukres bala wan long briu men shua arja arfusan snem tai ban wan long briu preng jungi ban wan ra hangi kani ke jingkmen ka bakraw ai bakani ke jingkmen ke bakraw ka long ke jingker khui ke jing im jangi bangin kan mau ya ka man la kasngi bat kham tam ken trai bangin ai bangin sam lam shiki we man ka long ke jing ai ke jong me hi trai ji sungi dwai shik ni kan mau ru iki henmen ki parah ki jongi ki badona ki we ki benta jogan ka ri ki bahapan sha shitom ki basha thombor ki basha kran ben ai bakani ka jo ka jingkmen ka bakraw kan don ka do nu jongki nama dai ma me hi kan trai utan rai jong ka jingkmen ha ka jing im jongki ni duai ro nam ta ki tu ki bale sniu ki bakran ben ya me kan trai namar ka long ka jingkur khu anda ki yo ma dia kan ni ka jingkmen ka bakraw ai bakan ne kan shongsa ha ki do nu jongki tu ki bam sotanat ya me rei ba ki biki yo mar padi kan ni ka jingkmen ka bakraw kan pen kelas sendon ya ka jing im jongki ai bakan ni ka jo ka jingkmen ka bakraw kan shongsa ki do nut ki jongi bangin kan mau baka Christmas hi ka dai ka jita ka jingkmen ka bakraw ka bami ai hangi we pi we ling bau khon jomi Jesus Christ ai bakan don ringkat bat ka balang ka jongmi hangni ki nong sharai jong ka baro ki long ying long sem ki jongi bat kham tam kin trai ki tu ki ba e ki ba mani ba shakri pendon buram ka teng bu khu jongmi trai tu shimti ka por ka barang sa ang ai ngo e ka jing don ringkat ka jongmi ha ka kerteng Jisu ngadwai ngapan kini baro amen. Ublen kurhu yang hilang baro leng ba ni khubor ka ba ngalio snow khubor makan mau ingi ya grab lang brot kilbon lam khubor jong ka jingkmen iki angel bon lam khubor jong ka jingkmen ha kinab lam brot to ka mir Christmas ka baningkong kini ka jingkmen ka balawan syak berthai Jessica kan mau kolong nakam da jungi lang baro ka jingkmen ka bakraw om tang bangi rakhi keman ta sihin rei ha bangi don ya u Jisu ha ka jing im jongi ngin ma ya ka dik jingkeman ke bakraw man ka singi balunter ki singi jong ka jing im ka jongi kumulong Jessica Jisu hi ulong ka jingkeman ban ma ula ban ai ya ka jingkeman ka basisha ka ba ke jikus lai kijunjuk jong berthai kim la satya ban penduk ne ban pendam no ya kata ka jingkeman ublen kurku ingi wepe begin mat ya ni ka jingkeman lingba ka jelenti jong ka jim ka jongi ka bala ka sngi hadu kata ka sngi ka butrai Jisu sawan biang kembau lakular ban wan ban bishar ban wan shaw ki be ki jong bandai lang syak hima ka jong ublen kurku ya i Dr. Jessica Rambai ya ka jing syakri ka bakodor ka ban ai ka balang ka jongi ya ka jing em ka jongi ka lawai ka jongi un kurku ya ka yeng ka sem ka jongi hiru borok ka we ngin pen wai no ya ka ni ka jing mani jing ublei ngin wai ka balai hu fra ka jing wai ka balai hu fra Jisu nak pendemuan seperti khasem kulai ban sha iben u ke bapla long burom yublei
buat yang kejurwai ke belai hufra bahadian ke kejurwai khot musan AS Power in sapelat badangi dagi jingkerhu penwai. Giêsu nang bên em uan cha per thầy kha sem kula ban cha i ben ai o ka ba pella long burong yublay buat yanga buat yanga buat yanga oh kabapella long burong yublay buat yanga Giêsu bên em halor kadina ban em u ben ri usiu kakuna o kabapella ba ule konta namar jonga namar jonga namar jonga oh kabapella ba ule unta namar jonga Giêsu nang bên em gumbamen nenda habang ayat sakma nala utray klem tat uat ukro yang alajngai ukot yang ukot yanga ukot yanga klem tayuat ukro yanga lachna ukot yanga Giêsu nang bên em na beneng unwan biang por kinang janjeng kulat kinang tiang o ngan sayo ina neng un hiar biang namar jonga namar jonga namar jonga ngan sayo i nam neng un hiar biang namar jonga Ni ai ngo ye me ablay nak banta kan ni ka tin ka ba im ku chong me oj hagan ni ka sngi ka pakarpang ba ka jingwan long briu chong kan ni sya kan ni ka perthai ka long ka jingkmen om tang hagan ni ka perthai andai syaduk ata ka perthai ka ban sawan ablay kerku ye la ka chong ka syakri ka chong me ko pen sngo gi ni ka tin ka ba im ka chong me Nang dorong kat lem bat ka yeng kesem
bara ka jingtre ganang la ban long ka sakhi ka ba im ka chong me abangin mi no nagani ka yeng ka ba kentang ka chong me pelaj ingi de ka jingkar khu blai ka chong me da ai ro ba ka jing ik ba ka chong ublai na bom jukut ka jing IT ro khon bal khamero trai jing Jesus Christ ka balang ka jing kemen sedok i bom jukut lem ba ka jing slok cuman sem ba khoi kini lai huai kendor kat lemban ngi ki khon ki jong me kini ki hep ki berit kinang he nang san ha ka jing kemen ha ka jing wan dong briu jong me sekan ke perthai kinang yo i ka jing panchai bor kinang laban i je me nang ne sedok ki bom jukut i pat kini ki jok jing ker khu ki dor kat lembar kita ba sekri ban mane me hang ne bara kaleng satlak ke perthai pat gerpang ya gitu kebersiapan ben hakijing rakhe jong ki ke Christmas kebalong kejing kemen kita unut kejong ki menta pat seduk pom cukut ro amen